Admission open. Kepetar kemak Model Degree College, Ribhoi District, ka court admission na kebenta ke BA first semester, ka lat bahajan na kebenta ke samla pule, na kebenta ke jingtip ki babanya, pun hau number, praiwe, laiwe, pranot, sanar kendai not, lani pra lain not, prasan henriu kendai san. Na ka jinglap ya ki bubun ki jingduna ha ki artali ki PLC ki bede ki jeka sumar jong sarkar ki bhap hamauti constituency ki bakanthop ya ka maulasnai PLC bat ka mauhati PLC UMDC ka thanyu ba kenjo lang rangtong ubabat ru kumu deputy chairman ka KHDC hadin ka jinglet jurip ya ki tiki jeka ajing sumar ka balong hadin ka jingsem jenge jong ki pajba nadu ka jingyo jing sumar bat kiwe ki jingdon kam jong kini jeka ajing sumar ka sarkar mentang sengipat nagaliang uniau nong mikmat pajba asya district council na mauhati constituency ulalej ban ya kandu ya ka district medical health officer Ribhoi district han nong po da ka barak sendan dag jing tho ban kentu ya ka tenat ka koi ka khya jong sarkar pan phai khmat sikiti PHC ki bagi pai ba nong song shnong ki ap khmi lenti ban yo ya kilat jing sumar rengkat ki dawai dashin ha ka jingle ya kendu jong ba kenjo lang rangtong ya ka DMHO Ribhoi district ka Dr. A Khardoj la senran lang dagi nong ilam shnong ka tika thain bat ha ka tika jing ya kendu UMDC rengkat ki nong ilam shnong ki la yo ban ya ta ya shibun ki mat ki bagi pai ba ketika thain ki mat jing e namar ka jing bom biang ki PHC bat nakaliang jong ga DMHO kalabu ya jing kolar bandra ya kene kam sya ki bor ki bakham shalor kabalong na kamenta ka bit ka biang jong ki pajba ketika thain habai karna hadin ketika jing kendu UMDC bat ki nong elam shenong ki lapan pau ya jing sokhya ban tip bahadin bathung ya ki doktor ha ki PHC ki doktor ki badai ban let chikiti PHC kim syam la let jon ya ka kam jong ki bat kene ki lapan long pat ya pajba ban mat jing e habawan ka pang ka sitam na ka jing kran bat ka DMHO UMDC bat kena ilam senong gila penpau bag sarkar keladep ban penkre ban penbiang ya ka bat ke kali kit nongpang to nakaliang gajunga hadin ba ngalayo ban pik ya ketika PHC maulasnai ka khlai trik mentau benai hadin bagi pajba na ketika dong bakathan kita pensngo ya kejing e ka kendu khamtam na kejing bom dan ki doktor bat ki kejing e te nakaliang gajunga mentak sengi rengkat bat kini ki riurang ba khamtam ki rang ba shnong ngidan hani rang ba shnong jong ka umpuin pedeng meski trishnong jong ka maulasnai betapa irang ba shnong jong ka khandau su rengkat bat kini ki rangba nilawan ban ai ya kesithi ai DMHO agaba agatu kesithi ngalotho ya bro ki jingduna gi bagati ke PhD kadon khamtam ya jing bom jing doktor tina kaliang jung DMHO ilapan senguru mene ba oi hagbedai bat ka jing bom biang juga insa penbiang no action bat i nakaliang jung ka ambulan tru ka ba accident insa penbiang na hagbedai berkataru Ndre hak beri doktor nakaliang gejong i la ong ba ladap forward abunsin ya gasti siapo shete siapo directorate te nakaliang sarkaru hakini ki clear naik ladap kila sanction ya ki doktor Ndre nakadau gejong bomban jon ki doktor te mentar ki pala bandon ki doktor ketika PhD te ngalakir pat ru ye DMHO ba in forward yang saya sin nang ba nakaliang ka sarkar kan yo penbay dagumay nakaliang gajungaru ngan persyang hiban budin wat stage ko directorate nang bang nang lakon penbay kini ka kita ke jingbit ke juga pa nakaliang junga badai sekretari sinong jongka sinong malosnai ha kajing senran lang ya MDC budan buram singi ha kajing wan kendu ya madam DMHO ane lopo nakaliang ka sinong ru ngilapan singeu ya kejinge kiba kipajba ki laut sangi ki romba sinong ki noilam sinong ha ka baidei bat ki jing kendu jinge jengki ha PEC kum ha ka baidei bat ki kam ki kot kisla nangta khamtam ha ka baidei bat ka jing yo jing sumar kum balak penpau hikmat dari MDC ka jing bomdon doktor kabu jinge sibun ya ki pai no sinong jong kadong ka than jingi om tang ya ka malosnai hendai ya boro sinong ki bahap ambo ka malosnai PEC de nakaliang jungi ro kinong ilam sinong ni kentu ya ka sarkar bahkan semhaban simkha
kamkloi ya kene kamat kenang ba ki pajba jungi ki basa cha kita gidong githan kinong kendu jinge kumju ro hakabai dei ba kor kisla lada umdon u in charge MBBS in charge kasim jinge ba ya ki pajba banyo ikor kisla kum ki pot certificate ki death certificate ki haban le chru cha berembong cha chadu cha ne senong po ki haban wan tang nam ta iwe ikot baret tingi tip ba senong kendong ki bun ki nong snong ki ba duna kayo kakot te bakin wan sedu shane kalak tak sibun ya kajingyo ya bailik baiwan kabai singi gejongki te untangi kentu ya kasakar semua ban simkhya kamkloi ya kane kabenta kenang ba ki pajba jingi kinong kentu jinge te sakawir kabai de bat putusam uba pura jong kamal snai PEC ngelayo hi ban persingau hakmat i madam di MHO te nak liang jingi ru ila kular ba in simkhya ya kane kamat kenang ba penbej tikena ya putusam body jong ka mall snai PC Kini kor komputer kiba internet badur badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera ka shispa iway refurbish laptop but desktop punhau number pra iway layar not sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar drunyo Pidon kam projector ban pani film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pranyo laiwe khandai hendru iwe arnyo lai